Halo perlak sakhamau. Wala slam ngam jupan mi video shu naga banta jong pi. Tengah pediang sumbai pi. Atau nega channel jonga ban walang production tu. Teh. Menta ampan mi akawe ke video. Na banta jong pi ba pintip. Kamba kito gi bompertip. Ba kito ki balatip bro. Pila ban page lada pisang tenat ba pila ban share like subscribe ikan nega channel jonga ti nganu penselam shu ka ai kata ka video bangan pentip naga benta jompi paralog te yang ini apa syakmat te perlu kane ke por gade gani kin ke jing batai naga benta jompi ti perlu kane ke por nganum penselam bat kitu ki bala tip pila ban pe biang sin bat kitu ki bompat tip pila ban pe ling ba kane ke video jonga bangan batai phi kumno ban update e ka passbook jong phi na ka SBI bank ti shimi ka passbook jong phi but thap apo jong kane ka machine thap jai wat om kirki ban thap apo jong kane ka machine te perlok anda pila dep thap ekne ka passbook jong phi hapo jong kane ka machine ti hangne hajrong hanne hapo screen juga kan sapau bun jai ki kitin ti phila ban use ki hindi ki english assamese bengali extra ti anda phila dep use phila dep select ki language ti kan sapau biang yes or no te kan sapau yes or no ti phila ban yes but phila ban I know anda phila bakala te perlu hangne kane ke passbook jonga ngada upgrade te kala process te di ka page 1 hangne te ka page 1 jonga kala process te page komna perlu kan sa poi biang sa ka page 2 te hang tu kala dap upgrade ka page 1 jonga te kan sa pha biang sa ka page 2 ti sei ka passbook jong phi bat thap biang haju parlak ti ka page 2 ru sa thap biang komne jai pe into kala da process kala da brung chapo ka passbook jonga te parlak khuplai shi bon na ga banta jong phi ba phila page ikane ka video jonga khublai shi bon ngin skandu para ka wek pat ka video khublai shi hajar ngo ye phi